出国那个 Schlemm 中有农山希望。Kasap kapong jeng kisamla kalanang pau kat banang mi isni. Kaken hun audio tech kumban plilat ikikun samla ki badan ya kasap kapong hakaput katem kasyan bat hakarwai kasyal. Kalalum lang ya baro hakatop kabakikot hakaktin pareng various artists bat ban penmi ya kijingrai jongki. Ka various artists kalala ban penmi ya kijingrai kabalaai kerteng yaro. Ya kan ni ka jingrai la pelat pat ba de UMLA kanong thamai uba Charles Pingrong. Habakren ha kan ni ka jingalang balengkon. Nakaliang uba Charles ula Ayman sim ikikun samla, kamtam ya kan ni ka kenhun. Kabaplelat iki samla, ibadan ya kasap kapong. Ula kenturu ya ki bakin nang preshitom shushu, nakabanta ka jing mentoy jong kikun samla. Kublai fi boro, akan ni ka janmit, akan ni ka no paisngi. Ya dan lang rengkat bat i nong shna ya kini ka music video number ka channel bekerja ke audio tech bat lashna nak benta bon promote ya ki jurwai nak benta jongilang baro bat kamtam kini kalong pi ke platform ban ailad ya kiwe ki samla kenthe bat shenrang bat kino kemudian kasap ban pini ya ka perthai hi borokuwe ya kasap ko pongjongpi hawadei bat ka music and entertainment ya lemah ni ka channel ikut ke audio tech ngai ke jing kublai ke kerpang ya kini ki samla ki bawan ki shnong bat ki kintot bo peroper bat ki alum haka juga lumpung ban promote kini audio music video music bekerteng ka yaro langit ketika music gospel music wala ban ruh ki download ki musim jungi nang ba ni long kita ki brio ki ba em ya ka jingim ki ba te brio te blay nam ta ka lawai ki ba pernai jong kenika ki samla ka jungi ba ka chat brio hi baroko the press kini udam nga play kini ka video music di audio tech Kateng jangak dari Chester Lindo nga di way naked producer jong kaneka tim audio tech tech jing temui ka jongi marpmi ka jing rai pum sibenta ban pilat lenti kiru don sap pakapot katem par karwai ka sior unju hi ban ailat neki bindo sibenta akiniki music video ki bangi lash ki bangi ya shna kumni badrok ni kamkwa sikade ban kam involve ki kana kibom nak kami olat ibadan kasap ni kibom nak kami olat bani sebentar hakino ki project ani ki music video ni bidang supaya ki lagi don kajing sotelan kila ban pentip singi ni kloi ban sebentar lang bat ki kino ru kila long kajing shot ne kajing put kasiau amarah ka music video hi kadan kam hi kibanang ban shot kibanang ban rai kibanang ban tem borok hi ikan tolong kita berasa apa kena ro mar borok ikan kam ke video tu kita lanjongki idan ka account Instagram ke bi icon ke audio tech but ke phone number la banjo na Instagram pada kisu chat message ni ngikloi ban reply ban ai phone number nak ki tinggal kam ka kerteng jong along i dien melim pada bat ngiok man sim benta kene ke jonwai ke kerteng
yaro la tha na ki wen ki member jong ka audio tech team kan ni jon wai ka kren pang ba gi dei ban yaro bat ai ka burom chu ble ma la tha nang ni ka team bat ngang ich kam na pleng jong ki ba pej ang ne baro ki bala ban khmi lamba jong ni ka channel ngi don chibun ki da am ta ki jing ku jong ble ban ai ki jing yaro bat ka burom chu u ala yo ban he sim ban ta bat kan ni ka team audio tech rengkat bat ki nong sim ban ta ki nong tem ki ba dei na ka ban golden crown bat da shisha ka long ka jing ku nam ta jong an ma ba ngam sim pat lai thu wat ye we ru na pleng jong ki ne rai kane ka channel ni kane ka team audio tech ka dei ka we na ki team ki ba promote ya ki perlok samla ki badon ka sapwai sap tem banyo ban sim ban ta lang kum ne te kane ka jing yawan lang jongi ka ju karansan kinong ruai ngi don ki ba na ki dong ki snong ki ba per ka dei ka sen ka baning kong ngi ki ba ngi la ban kendo lang kum ka team hi barok ka wai ban da sisang ngai scam ba kane ka jing ruai ka la long ka jing kurku nam ta jonga bat ngai scam ka long ka jing kurku nam ta jong pi barok ki ba la ban yo ki bala ban page bat ki bala ban yo ngau ya kane ka jing wai ti nga sukur pat ya pi ma phila ban le chu YouTube channel ki ai ka teng ka audio tech ka bat gila ban share ya ki jing wai hang tu bat so ba ban like ban share ban subscribe bat ban pha lem ban send bat ban pha lem chi parlok ki por jor ki jong pi khnang ba kane kan long ka jing rap ho yang ngi ki ba ya sim ban talang mat kan long ru ka lat ka ban play nam ta ki wei par ki parlok samla le si ka bom don ka lat bangin la ban kedop lang ya ki la man pen mi ka ran san ka ba kham he ma man tang sim ta sangut le si ding la man sim ban ta kham bun shu ban yo ban ai lat ban yo ban promote nam ta ki tu ki khna samla ki don sap wai ka sap tem bat ha ki we ki ben taru te dai kini ki kentien sai sian nga ka pat epi pen soma ban like ban share ban subscribe lemba ka channel audio tech bat ba ngila ban khmi kani jen wai ro ki ba ngila pen mi ngi ban nge scam kan long jen khu nam ta jong pi ki ba pe bat ba phenang ai man sim su yang hi ki ba long ki try ki local artist mo mang yong mi nang la man kieu saprang bat ba ngila man kin tiu lang ya ki we ru ki perlok samla ki bodon ang ni ka sap kaput ka tem bat ka lai siam kum le